Sisin ladon ha kawi kishnong ladon wi uriu temen ubakerteng umito laong ba utau riu temen ulong ubastad ubasyampang ubapro kejimut juperkat bat ubasubun ubabha hadu kata-kata te ha kawi kesengi ulawan ra lai teli ke berni ke bala pendap dau kau bat kita ki lai teli ke berni ki don la kejong kejimut ti uong ha kita ki paranong syong shnong Lada unu bala ban ai ka ke jumut jong kini ki lai tili ki berni ki bapendap dau kau ngan ai ya kini ka awat haki ngan ai ya kini ki lai tili ki berni ki bapendap dau kau haki tu ki bala ban jubab te lawan mi uwi urius pa ulaong kini ki berni ki long kadak kecin jong kaspa namar ba lengba kaspa ubriu yo ban thit yu kau ban yo ban bam ban pen kadang ni lade Utau temen uong hoi kade Langba ukau ubriu ukdang udap ubiang Tangba kaspa hi Dalade kamla pan ai jingkmen jing hon ya ubriu Uong kani kejubab jumpi Kamde kejumut jong kini kilai tili ki berni Tilwan poi so uwe unong rep Uloong Kini kilai tili ki berni kilong Kadak jong kejing trish tom Namar langba kejing trish tom Giyo ya uni ukau Langba kejing trish tom Langba kejing pu kejing dany Jongi ya kilengka nang bagi jing thung jing tep jongi ngiyo ban a ban ngiyo ya uni ukhaw tiu tau temen ulaong hoi kade ka jing trish tom kolong ka wei ka bron kam ka bala ro ban penjob ya ka jing mut jongi tangba ka jubab jungpi kam de ya kini kilai tili ki berni ki bangal labu tiu utaru ulalek te ba khadu e lawan wei khun swet utau khun swet ulawan ulaong Let's say kini kilai tili ki berni kalong ba kabanungkong kalong kejing yaisha kabaar kalong kejing yarap kaliang bat kabalai kalong kejing sengongo tiul batau long kabanungkong kalong kejing yaisha kalong ba ladangi pu ladangi dan ladangi thung ni tep ni haban yaisha hadu ba uni ukba la I ban nginyo ban khet yu ni nginyo ban od yu te kabaar pat kalong kejing yarap kolong ba ladang yo I ba kiwei ki tangan kiwei ki siang kimron bam ti ngin yarap iki kabalai pat kolong kejing songo ba kejing mut jong kani kolong ba ngidei ban songo ya kabang ngidon menta wala dang ngidon khendiat ro ngidei ban songo ngidei ban aingo yo blei namar lamba kejing kurku jong blei ba ngiyo te utau tumen ulepe chu tau kana uong haot pila jubab ya kabade Kejing mut jong kini kilai tili ki berni kalong ba Kejing yaisha Kabaar kalong kejing yarap Pat kabalai kalong kejing sungu Utau temen ulai kublai ya utau kun swet ubala ban jubab Ya kita bat ula airo ya kita kilai tili ki berni beldap dau kau Ha utau kun swet Utau kun swet ru ai kublai ya uta Utumen ubakerteng umito Bat ulara ulalai shalayu Te kini kalong kejing hikai nang bantah jungi Gila ban ong i kejing snem dani ko moral bang yo na kini story kalong ba barbor ngide ban don kejing yaisha nuksa pit ada unong rep anda ula dep ban thum ban tep ada yaisha ada trish tom yo ban khet ya uto uba ula thum dani yo so uba ula thum ndre lang ba kejing yaisha yo ban khet ya uta so dani yo uta ba uke uba thum kabaar kalong kejing yarap habang yo I ba kiwe kileng khut kiwe kim yo bam kiwe kim yo di kiwe kim biang kim dap ngi biang ngi dap ngi dei ban yarap iki ngi dei ban yarap ngi dei ban yasam kliang ya ka bangi don kabalai kalong kejing sungu teng ngi ki breu ngim dang ban sungu andangi yo ya ka bangi mut nakta kadau hakini ki lai tili ki phang kejing sungu kalong ka wei ka ba ngi dei ban sungu barbor ya ka ka bangi don ngi dei ban sungu ula dangi don khendiat ro ha ngi dei ban sungu Ide man ong kublay shibon blay nang batagan de kejing yarap chume ini ingit balang ba ublay hi uba pasyo hagito kibreu kila ban yarap ini tingide ban sungu barubor ya ke ba ngidon mdei ban raha mdei ban kuwa brai ya ke kijong kiwe ka ba ngimla ban kot bor ban yo re barbor ngide ban sungu ya ka ba ngiyeng menta ya ka ba ngidon menta namar ba ya ke ba ngidon kiwe kimla ban yo ban ya ke ba kiwe ki yo ni gimla ban pedeng ka namar ba ngidon la kejong kejing tumu ngidon la kejong kesap nakta kadaw sungu ilade bat pendon kam hok
ya ke keba nyedot.